Nga ai ka blay pi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong try Jesus Christ unong pen emba ye jongi. Sa sien pat ye ka jingpuson na ka tien ka jong blay. Tungi ye pulen ka gospel ka jong Yohanes ka nang ka bakhat ar. Ka khot ka ar pupra. Ka kentien ka bong kukpa pyndonburom yela ka kerteng. Wanda kum talawan ka tien na beneng. Ngala pyndonburom te bat ngan pyndonburom ya kapan. Kadingri ka kentien ka Jesus Christ Ukraine. Haka bede bat ka jingyap ka jungu halor jong ka ding pena. Hashwa jong ni khot u Jesus pen pau ba ka mensim ka jungu ka ki khuslai. Na ka benta ka ka bau haban ya lenti. Henry udon pat ya ka jing sot ho. Kata ka long bola wan khnang shagani ka perthai. Ban pendap ya ka jing knya namar ki pop jong ka perthai brokowe. Teden ta ka daw wala na ka long ka ba na ka bentau Jesus Christ pun shim ya ka ni ka ding pena ka ba de hok setia ya ka ban yo pediang ya ka jing pen saja. Henry Jesus Christ ken mau ya ka jing thmu. Ka jing hikai ka baning kong ya ka bangi di ban yo na ka ni ka jing thu ka long. Bangi don kam ban tip ya ka jing thmu ka jong blai. Teng teng ban ya ka jing thmu ka jong blai. Kam dei ka basuk. Henry don kam ken mau pan. Pada bangi don na ka jing thmu ka jong blai. Ka don ru ka jing pen sat bor ba ka jing ai ka ban au blai. Bangin pendap ya kata ka jing thmu. Telese ya ka jing em ka jong pi. Ka don ka jing perkhat. Hatu ngalan em ban pendap ya ka jing thmu ka jong blai. Ang kwa ofentep ya ka no ka ba blai thmu ka jing em ka jong pi. U blai un ai bor ya pi. Piran kam tang ban shim ya ka senjam ban ong try ngahang ni. Shim ya ka jing em ka jonga. Tu ai ba ya ka kerteng ka jong me. An pyndonburom lengba jonga. Kumba u Jesus Christ ula duai. Ula keren kiri kentien wang kukpa pyndonburom ya laga kerteng. U Jesus Christ u klem yu ya ka jing pen saja. Ya ledi halor jong ka ding pena. U Jesus Christ u ya ka buram ka jong kupa. Hatu pitep ban le ya ka man ka jong blai. Ban pendep ya ka jing thmu ka jong blai. Ka don ka por ba ka palat. Henry ha bangi sot ho ba ka buram ka ba on sapen pau. Ka long kham khrau ba on nam la ban nu jor. Bat ka ni ka ba ni kendu mentah. Lesi ka la ban long ka jing pen wandur ka jong blai ka jing em ka jongi. Ka la ban long ka jing tenju ka ba blai usha yang i bangin nyai. Henry ka buram ka ban sawan. Kalau ka ba kham khra bon sha. Kumba ujob uyalan tilang ba ka jing Henry hadin jong ka jing la yo pat ya ka jing kirku ka ba bon sha ban ya ka ban ningkong. Kum juru Jesus Christ ula do no ya la ka jong ka jing em. Ula IT no ya la de hadu ka jing yap. Henry penban hadian jong ka ni ka jing kentiu ka kerteng ka jong ka long om tang ha ka ni ka kendo ndi wat habneng par hapo jong ka kendo hatu ka ta kam long ka eke was ngau tanat tade na ta da kum ki khon ka jong blai tung in yu ka bakot om ya ka bayai om ya ka jing ya lenti ka batang sipor in pecha ka thong hi berbor ka long pan pyndonburom yo blai. Hak ni kasi wa menta piran kam tang ban pan ken mau la de. Kata kalong pa pen IT sha u na ka benta ka jing pen shat bor. Ka ba u blai hi un pen shat bor. Na ka benta ban pendap ya ka jing thmu ka ba kerpang ka ba blai la thmu na do ka ban ningkong. Na ka benta ka jing em ka jongi. Itu blai ka jing sok ka ni ka singi lorang kat bat pi.
perbuat nom kledru, ubleu e jepi, kumba pilong. Amen.